Lapia ka met yap jungka samla badai napo ka jalam Meghalaya, ka badang Pulenos hapo ka jalam Manipur. Kat nang mi kisingi kia ka jing thombor bat ka jing shimno, ia ka jing im klem deipor, ka lanang yai karo shisha, la kalong ha kano ka benta jungkiri ka perthei, kum jurude hapo ka ri India jungi, wat hadu ka jalam Meghalaya jungi kum kite ki jaj kam, kila nang yai jelai shisha. Bat banwat ia kadau tenrai, kadang shim jing e hadu menta, kamtam kum ki kam ban shimno, ialah ka jong ka jing im ka e shisha banwat, ia ki dau ba shisha. Namar ngi im ha kini kisi, jong ka jing ele bat ka jing yak sai, na ka benda kam malade. Kum kini ki ek baro ki jujano, na ki babun ki dau, kamtam hateng na ka jing telot palat ka jing mut jing perkat, ngi kum shim baklano, dak lanti ka bakla lada, ngimlong ki balak kot borpa, bat balayar pa ki jing mut jing perkat. Handai pada dangi kenduk jenge kat no kano om dei bangin syurai no ban pen bakla ya ki thiet jabing handai ngidei ban long skem bat ban yatur wat haswa ka jing im bakan salik no na kani ka sla perthei kat kum ka jing bu renti yangi kat kum ka jing yathu ki he pulit jongka Impal West kila pente bamenin ka singi lalap ya ka met yap jongka wei na ki samla Pulen nosing har Regional Institute of Medical Science BSc Nursing bat ka badang Pule haka kerdan fourth semester kabadai napo ka jalam Meghalaya jongki thain ka West Garo Hills kihe pulit jongka Impal kilaya thu shushu balalap ya ketika mediap napo ka kamra hostel jongkahi hau telai phasi hapo jongketika kamra ya ka mediap jongketika samla Pule nosing badai napo ka jalam Meghalaya lapha ban lek examin haka juk kapor ki pulit kilas tangru ia ka jing toket banlap ia ki jingjia ki bayalam shadu utei put hadu menta balayo banlum ia ketika jingtep nakalyang ki bor penya jungka jalam Manipur ki 4 penpau nekren e halor ketika jingjia.